kido kiba hakiwa hapo ke Eastern West Castle District kabadai ke district kabadang kena kidon hak Jingma hak rukom jongki nakadaw jong jingdon jongki brio kiba ber de kidawai ban kem Dohkha nakiwa kiba hap hapo upo sam kate ke district halor kani ke jingle kini ki brio nakaliam Deputy Commissioner jong Eastern West Castle District ubaji kharmo plang hadien buloyo ya ke jingujor halo ke jingdon jong kum kita ki brio ula Pynjari dak section 144 jong CrPC kat kum ka Kyrwoh ka jingpenmi ya ka tei ko hukum kolong kum si benta banya dai ki do dowa bat nak benta ka jingan jing Paidbah nang song kumju namar ka jingber ki dawai hakiwa ka Pynjabo bat penlong bi yaki bat kawan ra kalai ka jingyap jing do dowa tang kata kepala aru ban kata pat ya ka Koit ka Khiah bat ka babu Jingma ya ka Jingim jing Paidbah nang song ki bosong marjan jong kiwa Shushu lama hamru baladlap ya kinu ba pinken ya ka dei ko hukum bala pinmi haneng kinsha pinsitom kat kum ka section 188 jong ka Indian Penal Code 1860